Khublei phi baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Kitchen. Te mynta ka sngi ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ba ngin shet ïa kane ka purwang lane ka longwang, kat kaba phi ïa ong mo kane. Nangta de ngin sa shet lang bad kane ka lungsiej. Nangta de bad u de u syingsngewbha. Te kiwei kiwei ki jingdonkam ngan sa pyni. Nyngkong eh ngin phon shuwa ïa kane ka lungsiej. Kane ka lungsiej ka dei kaba ngi la dep pdem bad ka la jew. Ha ka por ba ngi phon ngin ai lang bad ka um khnang ba kan ym jew than. Bad nangta ngin sa phon pynpnam kumba 30 minit ei ei. Katba ngi dang phon ïa ka lungsiej, mynta pat ngan pyni ïa phi kumno ban pynkhuid lane ban khoh snep ïa kane ka purwang. Ban khoh ïa ka snep jong kane ka purwang ka long kaba suk, ngin shu kdiah shuwa kumto, nangta ngin sa khoh da ka kti kumne. Kane ka purwang ka dei kaba mih na kato ka wang ïong. Bad ruh ka don bun jait ki kyrteng kiba ki ïakhot ha kiwei kiwei ki jaka. Lada long kaba lah nga kyrpad ïa phi ba phin ïa sngewbha ban ïa comment ïa ka kyrteng bad ïa ka jaka kaba phi ïa sah khnang ba ngin tip ba kane ka jait wang phi ïakhot kumno ha ki jaka jong phi. Hadien ba ngi la dep pynkhuid lut kumne ïa kane ka snep jong kane ka purwang, mynta pat ngin sa pynpait sa ïa une u syingsngewbha. Ban pynkhuid lane ban pynpait ïa une u syingsngewbha ka long kaba suk. Ban pynpait ïa une u syingsngewbha ngin pyndonkam da ki kynja nar ba khia bad ngin sa shoh kumne nalor. Lane phi lah ban pyndonkam da kino kino ki tiar kiba phi sngew suk ban pyndonkam. Ïa u syingsngewbha ngin pyndonkam da uto uba la dep thad sngi shuwa mo. Lada phi ïa kwah sngewbha ban ïa comment, nga kwah ban tip phi la ju pyrshang shet ne em ïa u syingsngewbha. Hadien ba ngi la dep pynpait lut kumne ïa u syingsngewbha, mynta pat ngin sa dung sa ïa u sohmynken bad u rynsun. Ïa u sohmynken lada phi lah ban bamsat phi lah ban ai kham bun. Bad ïa u rynsun ngin ai kumba khyndai ne 10 symboh ei ei. Hadien nangta ngin sa dung bha kumne haduh ba kin da long wiat bha kumne. Hadien ba ngi la dep pynkhreh lut ïa kine ki jingshoh jingber jong ngi, ka por ruh ka la dap hi kumba 30 minit ei ei. Bad kane ka lungsiej kaba ngi la phon ruh ka la long ban rah. Hadien ba ngi la rah ïa kane ka lungsiej kaba ngi phon, mynta pat ngin sa suh ïa ka tungtap lane kano kano ka kdung kaba phi kwah ban pyndonkam. Hangne nga pyndonkam da ka kdung tap kumba san ne hynriew tylli ei ei. Ha ka jaka ka kdung tap phi lah ban pyndonkam da ka kdung wait lane kino kino ki kdung kiba phi ju shet. Hadien nangta ngin sa syang kumne na jrong ding malu mala khnang ba kan ym sma siang lane kan ym sma im. Hadien ba ngi la dep syang kumne ka kdung ngin sa pynkhluit sa ïa ka um. Hadien nangta ngin sa thep ïa ka kdung bad ruh ïa une u rynsun bad u sohmynken ba ngi la dep dung lang. Hadien nangta ngin sa ber lang ïa ka mluh bad ruh ngin sa ber lang bad u shynrai. Hadien nangta ngin sa thep sa ïa une u syingsngewbha uba ngi la dep pynpait mynne. Bad ruh nangta ngin sa thep lang ïa kane ka purwang. Hadien nangta ngin sa king bha. Bad ruh ngin sa tap bad ngin sa shet kumba 10 ne 15 minit ei ei. Haduh ba u syingsngewbha bad kane ka purwang kin jem bha. Hadien ba la dap kumba 15 minit ei ei kane ka purwang bad une u syingsngewbha ruh ki la jem. Bad nangta ngin sa thep noh sa ïa katu ka lungsiej kaba ngi la dep phon mynne. Ïa ka lungsiej phi lah ban pyndonkam da kano kano ka lungsiej kaba phi don ha ïing. Hadien nangta ngin sa king bha biang sa shisien kumne. Nangta ngin tap bad ngin sa shet pynsnam biang sa kumba 10 minit ei ei. Hadien ba la dep dap kumto kumba 10 minit ei ei, hashwa ba ngin rah ngin sa thep lang ïa kane ka la mahong lane u sla mahong. Khnang ba kane ka jingshet jong ngi kan kham sma u bih bad ruh ba kan kham bang shuh shuh. Tang kumne hi kane ka rukom shet ka long kaba bang bad kaba suk bha ruh ïa phi ba phin ïa pynbud. Nga ngeit skhem ba phin ïa sngewtynnat ïa kane ka video mynta ka sngi. Lada phi ïa sngewtynnat, sngewbha ban ïa like, ïa share bad ruh ban ïa subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha ki video ki ban sa wan. Khublei shibun.